Khublei shibun phi baroh, ka jingpyntip kaba dei jong ka result jong ki kam post office. Te mynta ki don sa kumba 22 ngut ei, kaba dei jong ka Meghalaya, kane ka dei ka list number 4. Namar ba la dam don ba join kan mih beit ka list ter ter ter, te mynta ka la poi sha ka list number 4. Te lada nang don biang na kine ki bym leit join kan mih sha ka list number 5. Tang ba mynta la duna ki shnong ki don sa tang 22 tylli. Te ngin ïa peit ïa kine ki shnong bad ka percentage kaba ki ïoh, namar kin ym ai kyrteng re jong ki candidate kiba shah select mynta kine, bad kine ruh ki la dep ïoh lypa ïa ka message ha ka email lane phone number jong ki, te ki la dep tip. Te kane number 373, Asil Mindil, ABPM UR, kane 78 percentage. Then Bhajbari, UR, BPM, 79 percentage. Bolchugre, PWDC, 53.5 percentage. Bolmoram Agalgre, kine dei hapoh Garo, lai tylli kine. And UR, 78 percentage. Chutmang Gongrot, UR, 78 percentage. Danal Apal, kine Garo suda, SC, 55 percentage. Ding Pasoh, kane dei Khasi. Ding Pasoh, ST, 88.16. Duna bha jong ki, oh, ka heh bha percentage jong Khasi, poi beit ki 80 shaneng beit. 88.16. Din Din Nigri, UR, 79.16 percentage. Garo Badha, ST, 81 percentage, shapoh Garo ne. Kor Hadem, hapoh Khasi, UR, 86.66 percentage, Kor Hadem. Laitphlang, PWDA, 69.4, 69.4, hapoh Laitphlang, dei jong PWD ma. Then Madan Pohkseh jong ST, poi haduh 86.16 hi. Mawlai BPM, UR, 88.16. Mawlang ST, 87.16. Mawsmai BPM, ST, 86.67. Nolbari OBC, 49.16. Nongjri ST, 86.4, bun hi 86 hi. Nongrim Hill, ne dei SC, SC namar ki duna, dei 36.16 ruh ïoh. Nongsynrang, 85.33. Riviang, 86. Sokdam Bangna, ST, 78. Umtngar, ST, 86.833. Te kine ki shnong Khasi mut ba 85 hangne ba last, ki pa shnong Garo te ruh 78 ruh. Lait noh ïa kine ki SC, OBC bad ki PWD. Te 85 ba duna duh jong ki shnong Khasi. Te tang kine ki jingpyntip, te lada dang don biang kine ki bym join mut ba kin sa mih biang sa ka list number 5. Te tang kine hi ki jingpyntip, khublei shibun.